Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulit ka East Gentia Hills kilayo ban kurup ya arpo hajar teli ki bilor dawai jerho fensidil ya ka baju pendon kam di kinong di drok nakawai ka trok haka sngi balang katkum ka jingyo jingtip balayo alum na ki pulit laong bah haka sngi balang haka por architect no phai sngi ki pulit ka kyang kilayo bat ya ka trok ka badan your registration number AS not iway DD nyo iway saw ar hadan cera kuliang lalap bagani ka trok kalakit ya ki berni do bilan hanrai hadin bala pet benya lalap bala buri hapo ki berni do bilat ya arspa atli ki senduk barhaman ka way ka senduk ladan komba shispa atli ki bilor da way fensidel haga baya day bat kane ki pulet ki la kemno ya unongnya jongane ka trok ya bala tip kurteng kumu santosh patel bade ka kes la ai hathanat lumshno hadin ka jingsha kem bat kat kum ka jingya tho jong te unongnya jongane ka trok ki pulet hakas ngi tho ding ki la yo kem se ya way pat ubreu ya bala tip kurteng kumu Harendra Singh ubanya ya ka way ka trok kit jingkit ka badan ya registration number NL not iway Q Sampra Lainon ka jingto kit kadang ya chakman banlap na ilawan kit ya katay ka dawai jerho bat banyo kem sa ki way pat ki badan ketilang nakaliang jong menteri rangba ka jelnaw Conrad Konggal Sangma haba ai jingero ya ki pulit jong ka East Gentia Hills ulaong bagite ki arpo hajar teli ki bilor balakurup ki shongdor kumbasan po lak tingka bat ka jingkmu kalong ban penpoi ya kini ki dawai jerho sa kajela